She's the it girl, she can't control it. She has it. Kaseng Voice of the People Party lane ka VPP kabalalek banyalap hakeleng kari kasi jaintia ban pensyai halor ka roster system kabadai ka mat penbej no ya ka rukam bha thungkam thungjam ha ka jella ha ka sau tari ku jemang ar hajar ar paulai kinong ilam kaseng VPP kilahir sa September bhoy ban pensyai pa ba habai dei bakane ka mat jong ka rukam penmang ha ka rukam thungkam thungjam ha ka jella kabaya kate ka jingilang pa ba lapenlong ha ka snong yeu maulong bat ka bahap ha ka sngiyo nong po kabaki pa ba nong song yeu bat ki ba one tit one pen Marias dang ya kate ka jingilang kilapin sange ilade sipor bat ban sngam ban syashkor ya ka jing pensai ka parti VPP lengba o presiden barangba uba Arden Miller basayomoin kada ka mensim ka basokya kamtam ha bagi kada ka ko por ka ba gajawa jangi kam rakhe kada ka jing da sampus nam ka jongka ngibo kada ka jing kali don ayu bangin penpau sudah berthai lane bangin ya tho sudah berthai ya kita ni sanpo tulikis nam jongka jing ya nanti jongka jala ka jongi banyak tho ya ka berthai badian sanpo nam pet kini kilong ke kabangin ya terus kepertai kita ki bangin susarong syapang kan ni kari baga jat penriu jongi naman ko pen kan maringi kan ni kari ka jongi ka jala ka jongi kalong ka wai ni ki jala ke babba wak mat e san pos nam tham menswa bat na preng ki jala riu long ni la banong amdan kum ka jala meghalaya amdan kum ka jat penriu ka jongi mai nangila kenjo ya ka san pos nam kay kabangi siyam penban kalong nakatala kerdan kapasyalor nilamang yar sakat kerdan kapasapray bandalami lay siki report jonga niti ayo nakita ki shipo tuli kijala kibarit ni bat yakat kerdan kapakhanday kapasipaw hagi magbon kibanta bat ngajwang mundan jakasyo banhyar sakat try jonga ta kapasa kalong tampan syukti katliw ban yap na sundan barban jabdo sundan bagata ka mensiam ka basokya ngam hato lonmo batang sampos nam ka jing yat anti bangi kumban se suja nga balai balong kumni nanong epi ka dawa kalong habam don ka jing yo ijngai abaga jat penreo kam don ka jing ijngai om usolman ka jat penreo kan se suja ngai kon kita jim breu ki badon kita ka mensim ka basokya apo ka jingilam ka jingi barden nyong ka bamla onong kum kani shano ka lawai ki khon ki ti la datang sampos nam ni kum bakan sudona ke baro kom taken daga ka mensim ka basokya nyami shakmat bat habani mi shakmat ka parti ka jingi ka don ka jingi ijngai ka jingi kalong ban penempat, ban penpapat, ban penkaladur, ya kene ka ri ka pait ka jongi, nakabenta jongno, nakabenta jongi, rei nakabenta jong ki khon ki sew ki jongi, jong ka pateng ka banwan, de halo jong ka de bangi sammi shakmat ken, bat ka basmetanat ka kalong, bangi dantang ban ango yo play try kan rat, uba demo uba labu, ya kata kata jingi ijngai haga dot not haga jing macam berkat kejongi namanya soto paladam don ka jingi ijngai nginam poi shunu ka jing pai kmat ka jong ki pat ba shaka party bat onda ngila dep ban shajid ru kum ngila keren ngila yeng rang ba apo assembly ban ri ka buram jong ka chat men riu ka jingi ngila yeng rang ba ai ki mat bat kum ngila kular yang reservation policy ngila ra apo assembly and chief minister ura keren kop wang yakni pirawan lechi yang kasuri la pem skoman la pem hon pem pdiang lech chagi yang kasuri all the keren sarong abo jawab yang ka jingkeren ka janga nei jayu tang ka to ka nesi ka yang kasuri kong em ya kata ka polisi ka ka kamram jong ka assembly bat jong ka sarkar ban penbej kamdai ka kamram jong ka reservation policy kalau yang kata kenong rim ko jingi bangi dob dan kabanit
keren menyatai ya kini kemat apa assembly kam dai bagi pisini no Henry Hadin ba kayeng kasri high court anda kala bishar ya go ke case ko haga rukom bompoi prakhat kalap papleng karukom trekam karukom pentrekam jong sarkar Meghalaya ya kata reservation policy kamrong katkom ka policy ka baki kala penbe ay namar kata ra ko ang penbe ya kata ka roster kadai bendon ka roster katakan kala penmi jinge dai namar kata ka daw hikini kisni like kam shipotuli nyautuli kalit siya kita iki para kajungi kiwe kawe ar iyo mangi bat kunta terser like kam diki spatuli mot nyopo prapo kalit siya bomba kisama kyo hara kunni kata don gibala 3-3F lasan senam anda khot advertisement ya kapos minta khot tang ar kata tangan tagi garu shanu kilet kita gibala 3 senam Kartayo kam kalarat hato kam dengi bangini ki yang bakun kata ke jing bakla jung kita ginangalam ke jingi ki baklam pensung nomrim ha dei namar kata raw kumbai doktor Ricky meneyong klam ka jingi jingai ka wan geng gane ka jingi amta ngingi mat ya gane ka jingi namar lelam ya ka jlam khala san post nam tam mensua klam don karukom perkhat ka jingai ka ban sandur ya kalawai ka basyan nakam ta gilong din dei bangi kan menta ki ban hapan yeng pat menta bangi ne sandur ringkat bati kinong song snong ki pat ba ya ka lawai jang kilong din ki mandin ka jingi ki salpo ka san post nam Badai kata daw ngira bat haba ke sarkar kash la persang ban kiar banyatai ngilaong managa parti ngin let syasuro ban pen banyaki ya gani menta gani kade ke jing stang ke jing ya ke jiki kani kade ke second phase lani ke benta ke bar jong ke jing pen so tho pat ba bangin ki tenge ban persha ya ke sarkar ni dawa ba ke sarkar kade ban pen bet Thamai ya kani reservation policy ni dawa baga sarkar ka deban sange mardori ki kam thongkam ring egri ki sgi kat badang ki mangi nang pen stat ban khat advertisement ya ki kam namar blai ban pendap lot igni ki jingthali ki kam ke balai baro bat kat ban poi kapor bakin khat ya kren lese polis kim dan show ki balai kata ni ki jingthmu kira kren kop ningkong ba kilet sing kasuri ngai menta anda kiri ya ka jingkar shan jo pat ba ya ka jingki ka jungi kila ong on sakot ya kata all party meeting bani keren ya kali ingin kwa ban bu kendon ya ka sarkar banong ai kata yu khasi ai kata yu guru le kum tai ngai nyong tanggawai ngai jimut ka bahatam Tau dah kata ke komiti ke kerpang ke banpet ya gini ke benta. Kot ye ginangalam na bro arlian gini ke jat benriu. Kot ye kita ke restart di Shampang ke ban ai jimat ke paka kumno ban penbet thamai. Sange shwa gini ke thungkam thungjam. Bat menta gini ke jingang ke baar gini ke face. Shipau trek ngile shamau kurap bat hadin kata nginstang ke jeki ban pensenge ya gini ke kam thungjam. Kumno kana belong ka papiang sanpo lalai pusan ndabha pat ndha markat ju shibo sanpo ngot lalai pusan ngot ndha markat ju kam shong nya den markat ang yang penbet shwa ya gani ladam la ban penbet ya gani kandon ka jingta ya ki samla ji ki bawat kam wat jam kam dei tang iktu ki ban namwar kam menta wat ki tu ka 3-3F ki ban padio e ka jimpen scam ru kandon ka jingta ka bakrau kinum yo shu ban apply kam nang nisma shano kinlai kerta jungki kalamang yat den markata ngi wam hagane ka por ban pensko tho ye phiki pat ba ngi yeng hang ni mde namta yalade ngi la job sawat larang yong am pat ba jiri tan sawat ngi leu upat ba unong ka deisha te ba priu ngi leu sawat neng yong am ngi ni ki ba phiu pat ba lara ka sarkar kam skap yang ia pro assembly lengba ka sorjo pat ba ngin ni runti bani ki ban pri ya ka jingkar shan ka sarkar kan hak ban skap namar kani ka recent shar pat ba